Ka National People Youth Front Nawet Unit kalayo ban pelong da kajing elek kai kenjat bol hapok kesnong lempung Serngan hakini kesngi ki paladep. Laong bakani kajing elek kai kenjat bol hapding kamol lenong sport club persya ya ka Nawet Sport Club. Ya kani ka program lapan ya da ka NPYF Nawet Unit. Ka MDC ka Nongsken Constituency ka Kongres Miri Kharpuri kaladai ka Kongsan ha katiga sngi rengkat kajing don lang kiru rang ba kentup ya orang ba snong kesnong mau lenong uba Philemon ubala juti bru kumuwai na kiru rang ba apok kathany ubala kham ai ka por khambun ban ngam hakini ki kam yalek kai sport nalor kata orang basnong kesnong lempung Serngan upa Livingstone khong thorem ka kong thamai bad u presiden ka NPYF Nawet Unit uba Elvin khong tiang ka MDC haba ajing keren hakini kasngi kalau ong bagi samla ki dei ki resort baskem jongkari bat kajai penriu bat kum ka MDC ka yeng ban aimen si mepi ban penslur syaka ban sandur syaka kam ka babaha kalau ong ruba ka jingmi syakmat ka jongi om nakadau ka jeli jong ka politik nrei si benta ban penklan ni kentiu habarok kiliang haba pai syakani kajing elek kai ka ba job bat ka ba syak job ki don bej kumta kumban sikudaw hangne baka Nawet kaladei kata ka ladu bat kalayok khur da ka laikol ya ka maulenong kat ba ka maulenong kalayok tang sikul nang yai tristam samla wala kumbala penpa wakala dei gasin ke beningkong baka NPYF Nawet Unit kala pelong kermen bana imau jam ibarit bapinang yai kiu kendon pakendon bat kaban khunru syaka sandur jong ka bha kamian PYF Nawet Unit kabahoy sotu bakani kalong kasin jam ka beningkong ban pelong kumigini tournament te ndrei kamde bapin sngo pher ya kata bat nganget scam ba kani ka jing sedang ka jongpi kaban yalam lenti khamtam yaki khon samla jongi amtang nakani ka snong nakasnong Nawet bat kini ki para marjan snong ndrei nganget scam ba nakaliang ka jongpi kum kita ki youth kum kita ki khon samla kaba pinla banyalam lenti yaki khon samla jongi syakal lenti kababha ka jingem kababha bat kumno ban sandur yaki hakata ka lenti kabade namar hakini kisni kumbanging yui ba ki khon samla shisha kilong kita ki rishot mo jong ka jat benriu ka jongi lada phi ki khon samla phitran no phi ki khon samla phikalon no te shei ka jai benriu ka jongi kan poi te mangiru ngi hap bet ban phai khmat bet chapi ki khon samla bar nganget scam ba lingba kani ka NPYF Nawet Unit kandangla ban sanduri ki babhatam na bantai ki jongpi ki khon samla bat khamtam me ba phi kum ki khon samla ru phinlong kita ki nuksa ki babhapat am tangya kani ka thain ka jongi hanre na bantahi kari ba ka jai benriu hi brokowe hoy ngas ngothu ba ka football kadi ka wei kata ka sports ka ba pau bha ha kari ba ka perthai bro ko wei tenganget scam ba menta ka sngiru pi baro artli ki team ki banya shim benta ha kani ka sngi nganget ka ba phinya shim benta lingba kita ki sop ki sap ki phong ki jongpi ka ba uble ula ai karpang epi bad kumbala kren mene dai chairman ba amde le se banong man kut tang hang ni amde nganget scam ba lingba ki sap ki phong ki jongpi phila bandang kiu irat kham che jong bat kham che jong bad am tang kata ka ba phila abru banwan ra e ka nam ka buram na banta ka thain ka jongi hi bro ko we te na ka leng ka jonga nganget scam ba ka NPYF hi ka don ka jing tmu ka ba ha amde banong le se ba hang ni bangi le politics mo bade banong tang na banta kata ba ngin promote ya ka party nrei ka jingdan ka jongi pat ka deiru shibenta ka ban kentil khamtam ya phiki kon samla habaro ki benta bat ngilong ki badan bok namar ba ngidon yo emily badan brom jongi isa preston tensong belong hagajo ka por deputy chief minister jong ka jala ka jongi iba julong uta unong mikmat ubadan hasenda jong pagba na kapor sya kapor bad ngai baka mensem ka jong OMLA jongi idon shisha kata ka jingtrang ka ba kumno ban kantiyo ya kani kathan om tang hakikam penroi handai habaro ki benta habede bet phi ki samla habede bet kilong kame tenganget scam ba lingba ka jing shanbor ka jong iru nganget scam ba kani ka unit hang niru kandang kiyo om bakan kiyo ngba ngai phi bangin promote ya kata ka party dei ningkong sha ngide ben bu hakmat habangidon kum kanu ka kenhon kaba ngimdei bat bangin shim ba kani kadai jong ka party NPP kan mau bha hot
kalong sibenta ka ba nakapati NPP ka mangi pelong ya kani ka program handai kalong sibenta nabenta ka baha kamiat jong kibabun balang di nakaliang ka jongang akit bok keduyang ya pi ki kon samla ki ban ya benta ka ni kasngi dan ngangets kem ba pimde ban ya randien na kum kini ki jingel ya kai nama kini rukilong sibenta ka ban sandur ya ki jingem ka jong pi ka ba shimet ka jong pi ban sandur ya kata ka jingem ka jong pi ka ba man kasngi bat khamtam ban wanra ya kata ka lawai ka ba pharnai